naka bynta ka jing yakop khwai dohkha kaban salong lawjyllieh ha ka khatsan trik brai ban phra arajar arphanriu ka bedai ru ka sngi independent lane ka sngi lai lu jong kari India te ladab ban the manin yaki dohkha te sapet bat sakhi ya kane ka jing the yaki dohkha te haswa kane sangaman puli ya kane ko notice kumbakalong a spot khwai khabam kapung bana dining kajaka kade lawjyllieh bon penyaj dai el dekhar bat es dekhar kalanti namokorwat shanong stony lane nang stony samokorwat te katarik ban penkhwai kade khatsan tri banai bapra ar hajar ar phanriu te kapor ban stang khwai kade khandai baje am bat kan kut lai baje pm te kipung hangne kidon arteli te on penkhwai baro arteli kipung te ka dor jong ka tiket khwai kade san spa sirang wiang uwe khwai te snap namta kini kijing ai sobha kabaningkong ken ai silak nangta kaba ar sopho hajar kaba lai arpho hajar kaba sau spho hajar bat kaba san hajar kaban riu san hajar kaba nyu san hajar kaba phra san hajar kaba khandai san hajar bat kaba sipho san hajar te nalor kini kijing ai sobha kiba khmat sipho tali te kinondon susu sa ki construction baya ki construction ken ai khatsan spa hadu lai phongot te kirawan kidiban kongo ya kinong penyai khwai bat lada kinong khwai ki khwai kat bom padai kapor kinum sim jing theo kindon kinong diwi dikhyang ha kate gisngi te ya ka jing tip kiba company philaban phone ru ya kine kinamar phone kibala don ha kane ka notice onsha banbu jaka da kiding kisit ondi tiket ha kapor si baje pm khatsau tarik banai bapra ar hajar ar phanriu nalor ki dohkha babun ba kila don lupa on the dohkha thamai sa nyeu kwantal ha ka nyeu tarik banai bapra ar hajar ar phanriu ha kapor man step kindon kinlong kumba julong ha ka jing yakop khwai dohkha te ha kate kasngi nalor kane ka jing yakop khwai dohkha kanang don susu sa ka lokidro te ya ka lokidro kim semla pen I ya ki price ha ka bade bat ka lokidro te hendai ngangai ba kin sabu ruing ha ka to kasngi la kin ai da ka pisalane kin ai da kino ki tiaro te pet bat sakhino ya kane ka jing the ya ki dohkha bat ya ki dohkha katkum ka jing yathu jong kinong penyai khwai kila poi hadu phra kwantal wat la ha kane ka notice la tho nyeu kwantal henre la poi hadu phra kwantal bat ya ki dohkha hapo kapung barit te la the lai kwantal bat ha kapung ka bahe san kwantal ti ki dohkha kila don ru ki dohkha ki blakot 100 kilo pet ya kane ka video hadu ka bakut ba phin sayu I ya ka jing the ya ki dohkha ha kane ka pung
गिरेगा तो खराब बहुत एंड इधर सेट 20 इधर में क्या नहीं नीचे लो ज़्यादा हो गया हम बोला 25 Pin sama. Jauh. Apa tu? Apa tu? Taran ko lah ni. Tadi doa isa.
Toh kre te Jom. Cuba te kre te makarasta. Nei santa. Santa. Santa kapal sakung barit. Asyik rumah tu. Lalu Jadi orang juga mana? Ya macam-macamnya. Sintau henang sintau rum dia long ya. Stop. Tu namanya. Tu kilo tam. Buat tos. Stop. Tu namanya. Tu kilo tam. Buat tos. Udah. Jiraga tu kharap. But and sip.
Toh kre te Dong. Cuba te pen kre kre. Pen kre te karasta. Nei santa. Santa. Santa kapal sakung bariat. Asih rumah tuh. Lo. Dari yang orang di mana? Ya macam-macamnya. Sintau henang sintau rumah along ya. Tin. Tin kosong. Abang tu apa tu? Apa? Taran ko lang. Tadi doa isa. Ini kak. Ini loh. ज़्यादा हो गया हम बोला 25 20 Udah mah Jaga.